The Nyotrab Youth Council HYC had submitted a memorandum to Law Minister Dr. M. Amprin Lingdo to demand for a rectification and resolution to the roster system under the Meghalaya reservation policy. Speaking to media persons on Wednesday, the president of the HYC, Robert June Kharjarin, informed that the demand of the organization is towards a review and rectification of the roster system as per agreement to the implementation of the Meghalaya reservation policy, since the organization is of the opinion that its preparation is not in line with the resolution of 12th January 1972. At the same time, the president of the HYC said that the organization will go ahead with agitation in the streets should the government not pay heed to the demands of the HYC on the roster system. Jongi ka sing ya ka law minister burom ka sni ka long halor ka mat jong ka reservation roster maintenance policy ya bala penmi ada ka MDA 1 ha ubanai me jong usnam bala dep arjar par kumba phitip borok ba ka ying ka shari burom jong ka makhle high court kala penmi ya ka wei ka hukum ha ka wei ka mukadduma ya ka ba ka ong ba di bandon ya kata ka roster lada penterikam ya ka reservation policy di hadin kan ni ka meklai ikut hatu ki por ki bala dep ni kan mau kala pensange lu dia borok ki recruitment ha ki jakat hungkam ki ba pher di ka sarkar meklai ka ban penmi ya tu ka roster maintenance policy ha ka ba kala krenshai hang tu ba haba penkre ya kan ni ka roster maintenance policy ka ka badon kamban le kalong ba di ban kre ya kata ka roster nadu ka por batrikam ka reservation policy katkum ka jingdon kita ki data la ne ki jingtip ya ka jingdon jong ki nong tre sarkar subject to information available yong ti ladang yat ban kre ya kan ka roster nadu snem khat kan nadu batrikam ka reservation policy kemut ni haban yait nadu por ba ka mekhlia kadang di ka autonomous state kebut nadu ba ka mekhlia kadang don ha sam no beli ha ka por ba ki wan ra ya ka reservation policy resolution ha tu ko por ka mekhlia kadang don hi ka po jo ka sam tingi haban yait chadu chata bat ni layo jingtip ke ba tiknaru ba ki bobun hi ki department kim don su ya kita ki jingtip nadu usnam nyokar kidon ki department ki badon mla banlen ki don ru ki department ki bom don show tiga jingkeli menta kalong ba haba ka wei ki department ka don ki information nadu kat kandai spa nyokar ki katu ka ne ki department kim don kumlo kin yat chadu syata syakat kandai spa ba ni lapat sngau ka ba arpat kalong ba lada pinpek ya ka reservation policy ka ong kumno ka ong ba lada jia ba kanu ka reserve kategori kamat dei ka kasijentia kategori la ne ka garu kategori la ne ka ado SC kategori kamla ban fill up ya ki post ha ka jin ya kun tep kam ya kata phide ban ailat sa sisin bakin appear bat lada phimla shu ban bat hadin bala ailat sa sisin kimla ban fill kan don no kata ka jingkut no jong ka post ka laps no ki post kata kadi bakren ka reservation policy but hakawai nagi kendon ke ong balada jia ba om tap ba kata ka jin tap kam ka duna ya ka 100% kemut lada light post sipo la ban tap tang sau tang san ru la ban tap nalor ka hadin asnem la ban ailat sasisin kemut asin kin yo olat ban fill up ya kata ka post hadin kata ki laps no di haba ki post ki laps mo haba ki post na ki laps kat kum ka policy ki laps no ti ka jingkeli ka bangi kwa ban keli kalong ba kumno pin prepare roster ya ki post ki baladu la ne ki bala laps no kata ka diga way mana kam kala pendu nong palat ya ka jap ndu nya trap ka jong tin ri la da pi ong bom don kam shu ban ya keren om don kam shu ya ka sarkar ba kadang ya plu jumut ya ka ne kam tem ban sis ka lenti ka sa stang ban ki ba surok la ne ban ye si sari tidak lanakan don gaji ngaki ba kuma kan kam ka jia yu ti pilatip tak ke embus kum tu kala jia am tu ka kan ka kam ni kan jia yu hatu menteri rang ba unut bersim sikit clear ta pada kan don gaji ngaki ba lor kan ni kan mi gaji ngaper jumut ka bajur rap deng ka jam lu khasi
Kalau tu cuma star unut macam ciki klik ata. Lada dan manu balik syakut kumba tak menteri orang ba kakut ka penduk pendam ya resolution policy. Ya ka bam don bakwa man penduk pendam ya resolution policy. Ngingi kuat tang ban berbahaya penjana ya ka. Ngayo iya ki political party statement po house ki kuat tang ban penbahaya penjana ki ong ban review to revamp ka khlem ong ban strike down. Nobody has ever say to strike down ya resolution policy. Ki ong tang ban revamp and review. Tang ban penbahaba pencanai bang ikwa ban yo polisi ke bawah kan menu bakwa ban but sa polisi ke bawah hab ka banok silek nging siong bahaba phiwan ra ya ka jing ai bha lada phiwan ra ya ka jing ya ai bha dewan pensyong norim kat kum ka jing bun pat ni khamang ban pendu ya ka revision policy tin re uchim mastar don burom jongi kolong uong pan ban khile sing sari tigelong kani gede ke ba haji sungo jongi kalong ka ke ba lada kal lechi sha ni ka sari te manu bandu nong manu ban yo nong te kata ka dige ke ba sungsi en ri wat la ka taru kumbang ni ong phi ngi wan mata ka sngi no bli ngi kwa ban sim ya ka benta kum kiseng bahalang ban yatei konstruktif ten ri lada ngi kwa ban su yat no be cha ka sari te manu bala berkhang lani mentayo don ki khun samla ki jongi ki pomla chu ban sha ki le che jing ka shari te kan ja ayu ha yin ka shari te ya kata tinggal latip sha te kan ja ayu ya ka resolution policy jongi tin ri wat la kata sa hisin pat ni ong yo menteri ramba pasu bah ban sim khia ya kan ka kam minum penjerong ya kan ka kam nomor yo ka poi pen ban sa jing pher je pen riu nomor ngene pher lupa ka baar pat ka long ba yo ayin ka syari ka le kum no ti sim jikit kli ma phi kum menteri rang ba khot ban kran ke ya kran ya ko restore ya kran ro ya kata ka jingdon kam ban pen bahaba penjana ya ka resolution policy